Jing yêu bi ha ngập khi ấy su sinh ya jing mon jing per kha jong a phi kring ngày ai am la no por kan batai yang a phi ra shariki jing po sir ngai Walada slam kapar nganya ya bipik kumbanga la shanya phim jalan ting kular ba phila clay nge chin yai ban andala yang kapar ngindan rengkan ngala snow halati di tang ma phi ban klama phi ba in ngalong telling nganya ya mi je phi dalai yo shuti nganya lam kai tungat kelang kari kasih